Daga ingin penkut. Daga stijung po skirom kenang bapra. Life san. Ayo life kendai. Way ban penyeklat no ingi. Na kata gajing kejong Chris. Kelanat kesipa. Kejing pestompen. Kejing tran. Kejing lengkut. Kejing ba kawai lam. Hile ke bapa. Fikir ni ke bapa. Fikir ni ke bapa. Ni kendu ikini. Ni kendu ya kelanat. Ya kesipa. Ya kejing pestom. Ni kendu ya kejing tran. Ni kendu ya lengkut. Ni kendu ya kejing ma. Ni kendu ya kawai lam. Ni kelong kenuksan tak kejing pin mat. Hau yang man kesan man kan ni ke bapa. Henry ni ke boro ni job theo kan đào tạo bola ya ngi ong. Ada ngi dah kaliang ke jong play in job ikini bai. Nang ta wara saya kini benta ki ba khado jongol nong ka ba phra. Ngi scam. Hani wara ki extreme mo, arli ki extreme. Ka jing yap ni ke jing im. Lightly ni ki angel no social ki ben bor. Gila kan mene sang ben bor nei. Du na ying, hado adal him no ben bor. Ki ben bor. Ki belong menta ki ban salong. Belong menta ki ban salong. Kacing jerong ni kacing jeleu. Ni kaya rupai pakai kacing tahu. Kan orang lain yang penyeklat no yang ini. Nah kata kacing kejong belai ke bau Kristus Yesus. Bau terai jongi. Syak no. Kan no pin syak. Kan no pin mat. Kan no pin kendo. Kan no pin syak tenjuk. Tapi yang ya ke ba belai soba. Tapi keren ya ke bau soba. Tapi kerjaan ke bau belai soba. Kino melak. Kino ki bami. Nakum kata kacing yang jupi. Kami kacing apa? Nei kimi ki ben bor. Nei kimi ki ai mo. Ki no ki thao ki no la. Ben le yu. Ban pen ye klat. Ye phi ba ye nga na ka jingi ki jong blai. Te ma ka dau. Se bang kan tu nga ba di phi. Ha ba ngi ai ne. Ban le ki ko pha. Ha bang ai ne ban kan ki ko pha. Ha bang ai ne ban ka san ki ko pha. Ni ban pa ki. Ba nga ngi. Ba blai ulong halor e ju ki ba ro. Lada. Kum no. Phi là senge no, ne phi artin no, ne phi thach no, ban kren ne ban le ke kiểu ha, tôi có la ba mut no, tôi có la ba mut no, la no cái chimut chu phi da, cái mau hơi điểm nên cái bôi bạc kham khra ban nhiều play, ngang long shakri chung play, ha cái này ta có bằng cái don, hay yeng ne, hay snong ne, hay balang ne, hay school ne, hay jing train ne, hay cái san hima, ha no ko banta, cái mau, ngay đây cái liang cái chung play, ngan pen pa we cái chung au play, da cái bằng anum senge. Ban le ban kren ba kesan ke ko pha try ngidap da ka jing sungo ye me ha ne ka por ya ke ne ka ji kai ka jing tu mo ana ka tien jo me ka ji pun mau ba mi melong blai wala ban senia melong uju menen melong uju mata melong uju le sai kom da ni ki si ko try be ha ngi ken do ko try be ha ki sam jungi ne ke blang sam jungi no mata ko try be jamar bang me I ablai be Habadan ki lek ki besne kon kes kasnya. Ne tu shumi no ka jing lek ka ba. Kami ke jipsa, kami ke jing to, kami ke mut, kami ke khala. Kami ke sak perngam. Ne ablai ni kalong jo. Ingin ami me ablai. Ingin ami me ablai. Ku mangde ban nget me atwai. Hang ni ko po ko try map ingi ko ablai. Map try ngi la kum senge no. Ngi la kum kiar no, ngi la kum skap no e ko ba. Try bi. Mem sim ban pau shu try ngi le ngi re no ka ta ba ablai. Try map ko try bi. Irap ngin bi no ken na kita jiret dengan jongi ku try. Ablai ki bolong try, ka jing sap jar jongi ku try ka jing no, kalong man ka jing amen sem nya ka jing sneo ba kanang roy ku try ka ba. Ablai ngin mi ku blai bi. Kom ki sam la, kom ki long ko bi long pa no ka ta ko ju blai. Dang sa ko sem ka met jongi ku try. Ngin no song thai tak ne. Nga ban song thai na ka jing try, ban song thai na ki kam, nga ban song thai na jing pule, nga ban song thai boi ki lang try. Ha ka ne ku try bi, irap ablai bi. Ngin jet man song thai ku try. Ngin the why ban bon me ko lay ai ba ngin pen kan ma hangi bor nan ka bor ba kham halor ban me nan ka bor ka ba kham khraw me nan ka bor ba kham tan bor me ka bor tra ka ba kham ha khli ban me ko trai blay bi ya ra trai luma ka ji ne jingi ban ne ke ki ba la ngi ne ngi yu so ka bor jingi ko trai ngi tip ko trai bi blay ma me mes ngo ha ko trai bar ki we pa ki sio ban le kemen ha to so jong ka ji ne jingi ko trai ban kren ban le ki shan ke ki ba ko blay bi try anh long ko lebi ple jimut ko brom jimi krat ba bar ki balai ken
nak nu ka jing tieng ku trai ya ka bagi para brio ku trai bi ablay kin le yu kan wat kat ka jing jauh kem la pnya khlat ngi ku trai bi kin le yu kun ku bagi jing khau kin le yu kun ku bagi bor kin la trai bi kin la ngai melong balor ta me ku trai bi trai hirap nginum so marwe hirap nginum so dang tang khna hirap nginum so ngilang tang khna hirap nginum so le ngilang kan thai hirap trai nginum so ngilang tang khin dia hirap nginum so trai bi bang ngilang jang sta hirap nginum so le bi ngim dan play ke spa ka po trai bi nei ka banyak kesan hirap trai bi nginum so ku ta ku trai ane me me dan ha ka liang jung i trai ngi dan ha ka liang ke jong mi ku trai ha ba ngi yu discuss ku trai bi kam da hirap ku trai bi oh trai ka ba sha jung ai hi kanu kanu ka bangi le ni kren ni kesan ta kalong sa jung ai kalong ba me me nyo ka buram ban ba ka jing pha ju me blai kan yeng ra song ku trai bi blai me la khot ngi ku ma khot u ha ma ne ga sta blai bi ban shim an len yel de ku trai ka ba ata me khot ngi ni si ku trai bi ha ni ski ha ni ka jaka ka bangi dan ku trai bi ban long ku trai bi jisu kita ki nok shan no am sim ya ke ka ba ku blai bi ngon hang ta ku le ngi pen pau gen bangi ngai ya me ablai nan ka bor ka ba kham khra ba ni me nan ka bor ka ba kham lawan ya me ku trai bat ka plan jong me ku blai nam ta jong i an pendep dai om la pen thut la pen wit ya ka tan pen ku trai bi herap ku trai ngi nyai ne ken man dan dai hak a shatri jong ka mon ka jong me ku blai bi le ma ki singi baro ka bang sa jong ji em ka jong Pidang ku trai ka jin tuwa jong i ban mau jim ka ka jong i baro ka jisu ni pan amen